15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Motdur ubajrong hado nyo po put Jong klori le kai football bapao nam ha kaperthai Lionel Messi la Weng not na Lake Town ha Kolkata tang hadin Henry banai bala penyang yu hadin bala mi ki jing sngokhia halor ka jing sngan Jong karukom Shna. Yau ni Motdur la penyang ha ka VIP road how not pra Jong snam bala dam kum ka jing burom yo Messi ha ka greatest of all time tour cha India. New Motdur upen i yau rangele kai na Argentina ubat yakakus nam FIFA World Cup arja arpuar baru bala kala long ka dak ka jinge thu khana ka bapau na ka benta ki paj ba e football hanong ba Kolkata. Henry ki nong song snong ki lapen pau yak jing sngo khia hadien bakili yo i bo Motdur ukhi habo jorgal air bat hadien kane la pha jing ujor sa ka Public Works Department PWD ka bala pen long yak jing jurep yau tei Motdur. Kat kum ka jing thu ki bor Sorkar la lap ba ka jing khlan bat ka bor Pynskhem Jong Motdur kala duna ka bala ban wan ra jing ma ya ki nong ya lenti bat ki kali ki bayat bayang na ka tei ka surak ka ba bon paj ba MLA ka West Bengal Sharat Wat Mukherjee ula Pynskhem bala Shym ya ka rai ban Weng no yo Motdur hadien ba ki nong bishar bat ki start ki la lap bokhi shisha ha ka bor ba jor le ha ka bala ong ru ba yo ni Motdur la tei tang ha po ar pho nyosni. Ban laj na kanu jingja ka basngosi la Weng no yo te Motdur bat menta ki bor ba dei pet ki dang wat ya ka wei pat ka jaka ka ba biang bat ka basngan ban pen yang biang yo u. Kani kalawan ra ru ka jing kran halor ka jingwan jongo Jong Messi shakol kata ha ka India tour Jong u bat ha ka jingwan Messi ka balong ha Salt Lake Stadium lami ka jing kulmar hadien ba bon kinong karshan ki la pen pau ka jing bam hon halor ka company pat ba yo te captain ka kinhon yele kai ka ri Argentina. Kaptu kat ni ginongan pet kai kila kenno bagi VIP bat kiriusan perthai kila yo kilat karpang kat babun kinong thiet tiket kim syam la yo lat ban yo i yo tiu klor yele kai football ka jing bitar jang ki pat ba kila poi hadu ba kila penjulor ya kisuki bread bilor bat penjot ya kitiar kitar ha Salt Lake Stadium. Hakawai pat ka benta unong penyat ya ke India tour Jong Messi ula ujor persya yo Menteri Sports Barim Jong ke West Bengal u Arab Biswas da ka bakeno badan kijing bakla hakabya dei bakajing sam tiket bakajing penyat hakarukom bandrung syamadan. Habatin pej bahaki kishap kashap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam badon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan ra shapi ling ba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.